Shubor nakaslem jong udongsan hima. Watla nakaliang kayeng kasari lengba ka office jong ka deputy commissioner ka East Khasi Hills District kalapan mi ya ka hukum ban penyat no de ka odd but even system ya ki kali ki bakamai na yeng kasari ter sa khandai lat bat sa mot pran na du mta ka sngi la sngi ulai ka santrik na jileo arajar arplai namar ka jing khap ngya bat ka jing dheng kali ka bala long sama palat ha ki jaka Henry la yo ipat banakaliang ki kali kamai ki klem bot satya ya kate ka hukum bat kila ya bat kamai kat bamon klem dating satya ya kano ka hukum